Kumno i kong ïu? Kong Bada. Bada. Te phi sah hai? Nga sah ha Tduh. Tduh. Ka hap ha ka Saipung. Saipung block ïa Jaintia Hills. Oh, ka kam ïu ba phi leh? Nga leh ïa kane kam food processing, ka main. Food processing. Hooid. Fruit. Ka main process jong nga dei ine u pineapple juice and pineapple jam. Okay. Te kum kine ki dor ki dei katno, sdang katno? Ki dor. Kine ki dor jong kine, kum kine ki barit ngi die beit 10. Long available for children and ma village and baroh hi spot soru. Te kine ngi die 50. Ïa kumne ngi die 80. 80. Hooid. Te kine ki extra nga leh kine ki dry pickles, namar nga ïohi shane bym don dry, nga leh ki dry pickles. Kum ka jong phi dei kitu ka shajrong ne. Kine kiba leh bulk nga i, madan bulk ne. Ki la leh na poh shnong Sem Masi. Ki la leh kine. Ai, tnat ki la ïa nang. Phi sngew kumno ka ïew jong kane? Ka ïew. Ka bun ne ka heh? Ka mynta ka biang, ka biang. Ka biang. Te ka mut, phi shu buh phi leh kumne kum soh, ka mut haduh katno bnai ei ka lah ban kut? Kine ki expiry date. Ki expiry date jong kine kum soh ngi buh beit 6 bnai. Namar ba 6 bnai. Ngi buh ki ha jaka ba ngin add 100% kine ki preservative, ngi add beit 50%. 50% preservatives, right. Kam nym ktah ïa ka, koit ka khiah. Ïa koit khiah, hooid. Phi sngew ba ka don ka ïew ïa kane ka jait kam? Kane ka don beit. Kum soh. Tang ba ngi dang jingja pat ngim pat nang te ban leh marketing. Marketing, hooid. Te phi la ju wan shabar ruh ne kumno? Wow. GP. Ap sang khyndiat ma. Kyrteng ka BD Food Products. Right. Umpleng. Umpleng Cement Market. Cement, okay. Oh. Sngewtynnat ban ïakynduh ïa phi. Te kaei ka jingkhubor sha kiwei pat kiba sngap ïa i? Ka khubor sha kiwei kumne ba lada don ka mon. Ka mut ka la don beit ka lynti. Ka don ka lynti. Shong ha ka mon la jong, lada ki trei shitom, ki lah ban trei. Ka dei. Lada kim trei shitom, ka shu leh noh ïa ki. Ka dei. Te baroh ki briew shane kiba nang suda ban shen, sa pyrshang kein da ki new mo kumto. Da ki lah. Te ka sorkar nga ngeit ka don ka jingïarap. Ka don, ka don. Ka don ka jingïarap. Te kaba mut lada ngi sdang ne te ka sorkar ka long ba la kloi ban ïarap. Kloi ban ïarap. Ka dei. Khublei shibun. Ma.